Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kumbala saki bahagani ke election governmenta kidon ki kertong ki baya khun bon ngot na Kajuh ka Ïing ka sem nuksa kumuba ne lang lingdo na klerian badu sunshine makrino umsning ki badai shikpa shikhun uba ne lang ulayo hadu khat nyo hajar sanspa khat khandai vote kat ba ukhon pat u sunshine ulayo hadu pra hajar sanspa khandai pu wei vote ha ka bakini baro arngot shikpa shikhun ki klempoi shaka thong jong ka jingjam shisho na ka than Garo Hills Kalok jong Dr. Mukul Sangma kadikanci di Shira kabaya khun na Mahendraganj kabalayo hadu khatwai hajar hanyospa pravod nangta upara jong u Zenit Sangma ubaya khun na rangsakona bat ubalayo hadu khat hajar henreuspa sabu kundai vod lembat ka hepkensi jong u ka sadhyarani Sangma kabaya khun na Gambegre na gajingyo hadu pra hajar laispa sabu sanvod ki klem yo ya ka jingjam kat ba mau ulayo hadu khat hajar henreus pa pravod bat ka khun jong u kamiani di Shira kabalayo hadu khat lai hajar ars pa ar pusawod kilayo ya ka jingjab hagani ge election governmenta shisho haba phai pat chakalyang ki shipara na Garo Hills Konrad Sangma ubaya khun na South Tura constituency ubalayo hadu khat hajar hanyos pa anrupu waywod ulayo ya ka jingjab kat ba u James PK Sangma ubalang u hinmen pat Usharem na dadengre da kabayo hadu khat san hajar henreus pa khat ar vote nangta uba dasakhet bha lamare ubaya khun na Nongkrem constituency ubalayo tang nyo hajar saus pa khandai vote ula sharem kat ba upara jong u udaman bait lamare ubaya khun na Umroi constituency ubalayo ya ke jingjab bat yo ru hadu khat 1,000 ars pa khat lai vote